Kikon ki hajar jong kahima soyong mantakasi ka kharwe tarik ubnai lebe arajar ar kilatur kasan puk sejak tekam jong ka khasil sa atomor district council ya kendi ka jingatur pai ba lelam da joint action committee po ka jenam jong ba ponis ser chabong kadaw ba kini kikon ki hajar kilatur satei jaka kadai namar ba ki bor punya jaga district council kim chimas ngap ya ka jing dawa ki babon jaka joint action committee ya ka bana bu ahmad jong ucm bat ka district council di bar ko we nduk diki bana ki beradep I bagan ka jinyator ki pajba ki kandang ri ka kit ni ka khadap bat ki pulet kilawan ban hapanya da ya ka te ka jakat rekam jangka disekon Naduk barang sedang naduk senem arjakat kendal nulak dawa bagi lami pek baru sin senem arjakat kendal minwan ne ko kisi kadau ko ik ba penlong ini minwan ne na kapor sekapor ila ayat kat kum ka linti badai bandawa ila wan kinong yalam jong ke isi kun ki hajar jong kima soyong banbu ki jingtho hangne na kapor sekapor kat ba bangila kren ki press ki media ru na kapor sakapor ndri gane kam sei so ai kadau ko kalong bangi wan ne mun kong hi kalong ba ka jing le don bor ka jing di ta dor no jong ne uling do jong i ba sampang thaba ya ka hima jong i ka snat hima nongwa ka ba ha ka jing pe jong ka hima so yong te de ha ne konong rim yuan hang ne kata ka de ka ban kong ka bangi ni dawa ban hyar ne uling do ka ba ar pa de kalong ka jing sensar ka jong u haki senong ki thau ki jing pat senong ka jing bomla ka jing sensar marwei kum ki longdo raj ki raj mapna ka raj nokse bat unai ba sampang thabaru umla ai ban pinterkam ya kanu ginu ka an bat don hiru ya ka an ka jong u kumno ban pinterkam apo ka hima soyong te na kapor sa kapor ni lawan hang ne ya ka ban wan kren UIM ilaka ayu CM UIM ilaka ru kumju hi tinggal adon kapor sapor re kendet ni kansan apdeng ke jing dawa ke jongi ya ka hima nongwa bakade benwan sa hima soyong mar kade ka hima ke jongi hendrei ka social media buong ba ka hima soyong kanum la su ba ka hima nongwa bakam la su benwan sa hima soyong kan don sa kejirang de kata kanong riem bengi ni wan da ka jing sukhia bat ka jing sungu pisa mensim bengi wan bentiet ya kane ka bentiet jingkhang ya kane ka KCDC ya kane ka por kata kade ka nongrim ke bangi ni wan hang ni kum kun ki hajar jong ka hima soyong kan meneng ni su sai ba u executive member bade in charge ya ka upan long ya ka kam kum ka kam ka ya ka ka sti ka bangi ai nadu usnam aja ka kendai usubrat ya ka sti ukam lem sem la pentip ai wat ta po isiru ya ka ne ka daw ka long yang iba ka ne ka district council ka don kti ban lilam yang tai ka nongwa mau temur bat ka jing lilam yang tai ka nongwa mau temur ni iba ka don ktiru ban ai no sarkat asam hadu menta sarkat asam kelawan ban thau kisurok ban klon yang tai jaka ngimi watang weiru MDC ban kren hakane ka benta denata kadau ngi isai kedar bakine MDC kidai syak ingkong selamat kidai syak kita gendong diri ladam dai gendong diri balai kim kan haba ka kendau siap jungi kalai segi wei pat gejela ladam dai ingkong selamat balai kim semla halor ka jingdu no yang tai jaka te kumta isoba kane berkhot kadai hi ka jingle thurmur hangne ka jing don kti hangne ka jingle politik hangne bat kadai ru ka jing ka kam ka ba kum kindong diri hangne po du sukan